Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Haka jing temu ban khangla de ka jing bret jabo bat ban yada ya kamaryang jang ka sora civil subdivision kala khang mador ka jing shet harut surak bat ka jing pendan kam ban thang ding ha ki jaka padba baju lek ki nong jong okai perthai pentup ya ka surak shlong sora shela katai ka hukum ka balapen mi kat kum ka kendon shispan repulai jong ka bhartia nagara suraksha sanhita BNSS arjar pulai kalong hadin balami ki khubor baki nangwan jengok kai perthai kila nang bun ban shet jing bam hakirut surak ki jaka petkai bat ki ki jaka bom shim labu kerpang dak ba bread iki jabo jabang baki plastik ka bosan shar kalong bakatei ka rupam kala pensniu ya kamaryang kala penthut iki ba bat kala khangla ya kalek kawan bat kala pensniu ya jing internet jeng ketika than ka hukum ka pen pauru ya jing ma kaban nang kiu na kajing pendan kam ya ki tendang LPG ki stove nga iding berkiwe haki jaka cloud baki jaka pat ba ada kapamaham hukum kini ki kam ki la ban penmi ya ki jing plu kababu ya ki jing im ki mar ki mata pat ba baki cloud haka jing ma apa ki kendon batmai la mana ban shed jing shed ban thang ding bat ban pendan kam ya ki nuki tiar shed jing shed ni tiar pen khluj haki rut surak ki jaka yeng kali ki jaka petkai ki jaka cloud bat borok ki wei pat ki jaka pat ba hapo ka sora civil subdivision abat haru ya ki nangwan jengok kai bakin ra biang bat bread ya ki jabo jengpi tang haki jaka lum bala aibor kani kam trikam ya ki jaka piknik bala bu kerpang ni ki jaka bala menjur kerpang daka bor badai pek ni kador barsinong ki balang shngai labat ha ki pulit ki executive magistrate ki officer jangkatanat forest tourism but public works department ki borsin sharsinong baki do barsinong bakin pentrekam ya ketika hukum inokino ki bapen khenyi ki kendon kin ngat haki kendon an tatkum ka BNSS ka bahatian ya sanhita bat ki wiki an ki bede bat kamaryan kani ka hukum kala trekam mador ka lai tarik jong nailat bat tandang trekam hadu ban penmi daki wei pat ki hukum